Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Khnang ban sngewthuh ïa ka jingeh jong ki nongrep kiba ju ïakynduh man ka por haba ki leit die ïa ki mar rep jong ki ha Ïewdielang, ha Ïewduh Shillong. Ha kane ka kynti, u MLA ka seng Congress na Mawsynram Constituency, u Bah H M Shangpliang, ha ka 13 tarik mynta u bnai Rymphang 2020, u la hiar hi da lade sha ka Ïewdielang ha Ïewduh Shillong ban sngap ïa ka jingud jingnam jong ki nongrep, khnang ba un ïoh pat ban leit rah ïa kane ka mat ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, kaban sa long ha kine ki khyndiat bnai ban wan. Ha kane ka jingleit jurip la synran lang ruh da ki pulit jong ka Cantonment Beat House ryngkat ki pulit jong ka Hima Mylliem. Ha kane ka sngi u Bah H M Shangpliang u la ïoh ruh ban ïakynduh ïa bun ngut ki nongrep kiba wan na kylleng ki shnong kiba la pynpaw ïa ki jingeh jong ki, kynthup naduh ka jingshah ot kilo, nangta ka jingeh ha ka rep ka riang, ïa ki jait jingbam kiba bun jait ha ki lyngkha bad kiwei de ki jingeh jong ki. Katno kumne shi kriah? Kilo. 27, 28. Kane ka long katno? Kane 28. 28? 28 kilo. Ha. Ka dor te ka sngi ka sngi. Katno phi pyllait ka sngi? Ka sngi ïa pyllait 28. Te ka mar Khasi ka long kumno ban la compare kane ka ïoh? Ki saw. Ro shi mar Khasi ka long kumno, ka mar dkhar ka long kumno? Mar dkhar ki ym jingbha. Ha, ka dor, ka dor. Ka dor te nang batai shong ka ïoh. Lada ka bam ka ïoh te. Ban si la ban poi haduh 30, 35. Don ka por ba tang 50 tyngka ruh. Shi sngi ka lut kane? Don ba lut, don ba lut. Te haba ym lut ki buh beiñ ne? Don godown don ne? Na ka liang jong nga, nga dei u nongrep, nga ïohi ba ka long kaba nyngkong ka jingkhapngiah jong kane ka ïew Phad. Te ka jingkhapngiah jong kane ka ïew ka long kaba la rit palat ha ka por kaba poi ka mar Khasi, tharai kine ki kong kiba ïa thied ïa die hangne, tharai phi ïohi ïa ka jingkhapngiah jong kane ka ïew haba poi ka mar Khasi, nangta u kubi, u phan, ki mar baroh kiba rep ki nongkyndong hapoh Ri Lum. Ka mut ka jaka kaba, kane ka jaka kaba wanrah ïa ka mar hangne ka long naduh Ri Bhoi, naduh na West, kane ka Ri Lum jong ngi, kane ka thaiñ Lum. Ka mut hangne lut ki wanrah ïa ka mar. Naduh phan, kubi, u sying, sohsaw, baroh ki mar kiba dei ki nongkyndong kiba rep, ki pynpoi lut hangne sa. Ka jingeh na ka liang jong nga, nga shu wanrah ïa ka mar ka por ba la man ka mar nongrep jong ngi na nongkyndong. Ïa ka jingkhapngiah ka long kaba haba la poi ka mar hangne, kane ka jaka ba buh phan hap kynton ïa u phan haduh ban katno phew stap hangne. Jaka buh kubi ruh ym ïoh tang ban ïa buh, tang ban ïa ïaid lynti ki briew ruh ngim ïoh shuh jaka ban ïaid. Ka la dap ka mar kine baroh sawdong, ka mut ngi la hap jui khynñiat. Ka mut ha ka jingpeit jong nga ka long ka dei ka ïew kaba kwah ïa kaba kham kylluid. Namar ba lada ïoh ka ïew kaba kham kylluid, ka mut na ka liang ka jong ngi ki nongrep kiba wanrah ïa ka mar, te ka mut ngi don kata kham suk. Ngi ki nongrep ba la wanrah lang te hynne long katba pynïaid kine ki nongthied hangne. Te ki ïa buh dor, ngi ki nongrep ki ïa buh dor. Te long haba ngi ïa buh ïa ka dor, te ka mut kine ki nongthied ki ïa pan dor, ki ïa thied ha ïew mo, katba ïaid ka ïew. Mar ba kham bha, don ka dor kham lah, kham sniew, kham duna. Te haba ngi peit pat ka long ba na ka jingkhapngiah ka wanrah lut ïa ka jingtat jong ka mar ha ïew. Namar ngim ïoh shuh ban ïa die ruh. Tang tang ngi poi ïa ka mar hangne, tang katba leit die ïa ka mar ruh ngim ïoh jaka. Ngi la shu long khyrngiat para briew, ba wan u nongkit. Ha por ba poi u khajor leh khamtam. Ba heh, ba heh, ka kriah kane kane. Te ka mut ngi lynti ba dei ban ïaid tang shuh kane. Te ka mut la bun ki khyrngiat ban die ïa ka jingdie. Ka jingot kilo na ka mar jong ngi nongkyndong. Te kumba la ong jong ngi i kong ba la ngi thied mar kane. Te don ki jait jait mar. Te ngi man kane ka por ba dei ngi ïa rah ïa u sumba ïa u jingthung na lum kum motor u solar. Te ngi ju ïadie hangne bun ba ki ju ïa ot ïa ka kilo, 3 kilo, 1 kilo na 10 kilo. Ki ju ïa ot. 10 kilo ki ot 1 kilo ïa motor. Te don ki nongdie ki nongrep ki bym ai ïa kata ka jingot kilo. 10 kilo ha 1 kilo. Te shong ha ka jingpynbeit jong ki. Ynda la ïa hun lang ki la ai ka mar. Ka liang jong ngi ïa kaba nyngkong kaba nga ong peit ïa kane ka ïew phi lah ban ïarap ai kaba jaka kaba kham kylluid. Nangta ïa ka jingot kilo kaba ngi la ong. Lehse phi lah ban ïakren ha bor kham halor. Kan long ryntih. Kumba ki long pat ki mar kiba wan napoh kawei ka jylla. Ngi i ba mynta ngi thied ïa u kiad, ïa u phan, ïa u sohlah dkhar, kim don jingot kilo. Te katba ka mar Khasi jong ngi ba wan na nongkyndong, katba poi ki hap ban ot kilo. Te lehse ngim tip ïa kine ki phur, kine ki kubi, ngim ju thied ïa kine te. Ki mar dkhar tip lehse ki don jingot kilo katno, ngim lah ban tip ïa kine. Namar ba ngi thied mynta, ngi don ba ju ïa leit buh mar sha nongkyndong, ngi thied ïa u phan dkhar, nangta ïa u piat. Ter ter kumta kiba dei ba wan napoh kawei ka jaka. Te kito kim ju ot kilo. Te se ki thiap lut ki phan kiba rit katno katno ruh kim ju ot kilo. Lehse ngi shnong Nongsiej ban thied ïa u phan ba pud ruh kim ju don jingot kilo. Ba thiap da u khyndew kum u kong ruh kim ju ot kilo. Mynta kane ngi leit buh phan ha Bhoi Lymbong. Te la theh uta u phan ka khyndew tharai ban da khat 10 kilo don ha kawei ka byrni. Wai la die die u phan nangne kata long ngim lah shuh ban ïa. Namar ngi shem hangta nang ngi phan Khasi jong ngi lor ba ngi la pynbiang ïa u sait ngi la jied barit ngim ju buh lang la ka jong ka dor. Hynrei ki dang ot kilo. Phi shalan sohsaw shano shano? Tang ne, dei wholesaler phi. No. Ha? Ha? Na dkhar. Poi ni ni. Ba Bhoi. Ni tu dei local Khasi. Ka long no ka ïew. Ka daw. Ka man ka por phi wanrah kumne? Teng teng, shi taïew. Ar taïew lai sien, shi taïew ar sien. Katba la ka jingeh jong phi. Ha? La poi ne phi la dor ne, shah khñiot dor ne. Shah khñiot dor ke. Khñiot, khñiot i kong. Te kaba ka long ka ïew te kan bam. Suk ke. Kaba bam ka ïew te. Long kynnoh re phi, kynnoh ka ïew. Mynta kane ba la spah 80 ïa sien. Ïa dei sting kam ta. Mynta pat ka kham ka ïew. Hap ïa. Phi marwei se ba dei. Ïa bun. Don pat kiwei kiwei. Ani? Kumno poi na Assam tu? Ngi bun em shane? Ngi bun ba kane ruh long ta ri kumta la, la ka por la. Kumta mo? Ki dei kilo ba dei tu? Ki dei kilo ba dei. Katno? Ki dei 20, ki dei 15 ki bara bun. Kumta. Te lashai na poi jong u Khasi ba dei? Poi jong Khasi dei ngi la shu thep shalan. Katno phi die por jong Khasi ba dei? Khasi dei ngam ju die de ngi. Ta. Kane ka poi ne? Ngi ruh na Assam. Assam. Katno phi thied na Assam ne? Ngi da ki kheiñ don, kat ki kheiñ don na shane, ki kheiñ 15 ruh, lai dei 20, lai dei kheiñ 20, lai dei 25. Shu nong 5 tyngka tu. Tyngka shu plastik shu. Te mynta ka ïaid katno kane ka? Ngi dei 25 mynta. 25. Te phi thied 20 ke? Shu plastik shu. Ka don em jingot kilo ba ïadei bad kata u suda na Assam hangne? Mar Assam ngi ot kilo, nym ot ka sla, ka khiah, ka ei ngi duh nong, nym ot ka de. Ïa ai ka shim na ka. Ngi ot 6 kilo ka de. Ka de bad sla, bad ka de, bad ka de. Kim donkam siew hangno hangno, jana kilo hangno, sa ot kilo. Em, une ngi die kilo, ngi die. Don jingeh ei ei, makan ni da jingpynïaid da ïoh. Ïa u salad dei nangno? Nangno to? Nangno? Umsning. Une ruh na Umsning? Ha? Une ruh. Shu poi mo kane. Katno une shiphew? 40 shi kilo. Biang da ka dor, no? 40 shi kilo. 100 tam. Kine phi wanrah mynne. Baroh kine. Te balei kong, ka hiar kata ka dor? Na 100 sha ka 40? Oh, ba ka ïa la bun ki nongsalan, no? Duna ke. Tapi, tapi. Ke ki jingeh. Duh nong. Duh nong da wan bai kali hap don bai kit, bai kit mynta ba da. Bai sni bai jong. Bai, bai sai. Jinglut la lut bai. Te, katno bnai donkam ban rep une? Ni, buh por bdang sara bnai. La thung ha thung dei, kumut shiteng la man ra. To la ar bnai shiteng. Ar bnai shiteng kumut la. La long ban kheit. La long ban kheit, la ban dih. Te, nda wan hangtai pat de katno ka bai lut bai set kane ka ban. Kane, Symbai phi ïoh ne? Symbai phi ïoh Shillong. Na Shillong, no? Symbai ta shi. Te phi wan die katno ne? Ïa kine. Ta tat mo. Ai, katno shi kilo phi die ne? Ta tang 20. 20 tyngka shi kilo phi wan die? Te i kong i die 40. Te double. Ta, 10 tyngka phi ïoh nong. Ka biang. Phi ong kumno? Oh. Phi shong ha phi kein ba phin ong ka dor, no? Kham duna ka dor mut ïa rep kham ïap. Ka dor ka shu ka 20, 25 ki sim no. Yes, ka bai sait, ka bai khut, ka bai symbai, ka bai kre bai kta. Oh, duk nang ka. Ka mut ka kham ka dor mut ïa long kham im ïa. Ka ïap ka dor ïa. Te dei ba phi em ban ong ïa ka dor? Oh, ïa ong na long ki bun ki mete te ni ïa. Ta. Ka long, ka long ta. Te ynda wanrah ka mar jong phi ne, phi shah khñiot ha ka dor. Oh, ïa, ïa. Long baroh baroh ka ïa hynrei tang. Ang suk ki nongrep baroh. Baroh baroh. Ka jingeh jong nongrep. Ka jingeh nongrep. Hynrei tang nga shu mut mo. Baroh baroh ka ïa hynrei mut. Tang tiang ska ba ki dei tu ki dei ki tu tu ki pan ni nongrep 25 long. Ani. Nga ai tang sboh bad dawai. Sboh. Sboh bad dawai. Dawai urea. Dawai urea. Phi ïoh ne? Hap thied. Hap thied. Na sorkar phi ïoh ei ei? Na agriculture department? Ha? Kim ju leit pan balei? Kim ju leit, leit na shu. Shu nang leit na ki symbai ki. Ïoh ki ïoh shu long ki ïoh, da ka dor ki. Ïoh shiteng dor symbai. Ta ki dei 200 kala. Ïoh 200 shi paket. Terus ke mut. Kaso. Kalau masih dor. Tang bun bun lah ïoh. Bun ïoh. Bun lah bi. Bun nang rep ong. Kiwei ki pan, kiwei ki pan, kiwei ki pan. Te ka sboh phi thied hi. Phi ai da ka sboh ïa. Sboh syir. Syir. Ban ïa ka syir sboh masi. Sboh sniang ka hi. Ka ja ja kano no sboh mut ki long no. Te phi rep tang une u salad. Bun u rep. Kumta kumne dei ki sum ken. Te kane ka ot kilo ka don ne? Ha? Sha ot kilo ruh. Oh. Kane ka dei te sha te ba khie te ka jingthiap, ba khie te ka khoh, ba khie te ki trap. Te hap ai shano kata ka, phin da la ot kilo hap siew shi. Shi kilo la, shi kilo, shi kilo ba la ot mut. La dei ai shi. Te kin mano ba ot? Ïa ki nongthied. Ot ki nongthied. Oh, ïa. Katno kilo ki, katno ki ot? Ka rukom ki plastik ba rit ki 2 kilo, 3 kilo. Te ot kata ruh la duh nong ha? Plastik 5 kilo. La 8 kilo shapoh, 3 kilo. Ngi rep, bun jait hi shu mynta, u tyrsu, sohsaw, ising, meken, tyrsiben, tyrnia. Ani ban jiat, Te mynta phi ïoh rah ïa u shane? Mynta ngi wan die tyrsu. Tyrsu. Katno tyrsu mynta? Mynta ngi die 200 shipuri. Long 10 shikhum. 10 shikhum. Kumno ki ot kilo hangta ïa phi ruh? Em, bym tyrsu te kim don ot kilo. Ma ngi la teh kum ba, ngi la die ba shikhum shikhum. Oh. Tang ki jhur, ni kiwei kiwei te ki ot. Kum u sohsaw, u pyrshbin, u phul, sohmeken, te ki ot kilo. Te Ki ot kilo ka duh nong shai ni, peit kum u sohsaw. Sohsaw, na ka 1 kilo ki ot, na ka 10 ki ot 1 kilo. Te ka kriah kaba ngi thep, tang kan don tang 2 kilo shiteng la na 3 kilo. Ngi thep 70 kilo, ki ot na hynñiew. Te. Te ka duh nong, ka duh nong leh saw san kilo shi kriah. Te ka sien jingeh ka jingeh. Te mano ba ot ïa kane? Ki nongthied? Ki nongthied, ha. Ki ai daw kumno? Ki ai daw kumno, ot kumta, ot kumta. Hynrei um long ot kumta? Em, um long. Don wei ar mo. Te ban dang ngi khlem ngi ngim lah biang hi kata. Hapdeng shi kriah te 1 kilo lah ban don hi mo. Te mynta ïa kren kata ngim lah. Mar ïoh ka dei thied mo. Te shisien ba kam don hi da ka jingïarap lang ngim lah. Bad kam don hi ka aiñ, ka don ka aiñ, ka don te, ka don kata. Mynta nongïarap ka ngi nongrep, ba ong noh. Lada don nongïarap ngi ki nongrep te ban ïa long kawei. Ban kynja form, ban kynja ngi tu. Te ngi lah, ngi don. Ngi ki nongrep don ki ba duna suda. Te ki jingeh jong phi, phi shem man ka sngi ne. Ka jingeh te ka bun phi. Bun ka jingeh. Ba ngi kynmaw kan. Te ngin batai ki jingeh. Ïathuh ka jingeh jong phi shuwa hangtai. Ha ka por rep. Ha ka por rep. Ka jingeh te. Phi ïoh symbai ne em, phi ïoh sboh ne em, mano ba ai sboh, nangno phi thied sboh. Ka sboh ruh ngi hap thied. Ka dor kaba rem. Na ka sorkar phi ïoh ne ym ïoh? Na ka sorkar ngim don ïoh ïa. Ym don ïa. Katne, katno snem phi la don ha kane ka kam? Ha kane ka snem, ha kane ka kam la don kumta 22 snem. To, ha ine 22 snem phi la ju ïoh jingïarap shisien ruh na ka sorkar? Ka ju ïoh kano? Nga ïeng beit la jong ka jam. Arta nga thait hi ruh ban leit shapoh block. Lada nga leit shapoh block nga pan jingïarap ei ka bun ki daw ki bun. Nangta ka daw nga thait hi. To kiei de ki jingeh to batai de. Ban buh ruh don ki jingeh. Ban buh kper don ki jingeh. Ban kit ban bah ruh don ki jingeh. Te por pynjulor ka mariang ko ba hap pia ko ba wan player. To pat de mano ba siew ïa ka bai luksan jong phi? Ym don phi ba siew. Te khamtam mynta ka por ka jingeh mynta ba ngi rep ngi riang ka mariang. Bun ba ka mariang mynta kam biang shuh. Te ngi shem ha shibun ka jingeh. Mynta ngi thung, ym long kum ka por mynshuwa mo, por mynshuwa shu la thung la thung. Ka por mynta ngi hap ai ki dawai. Te ki jinglut ka la bun ba. Ngan shu ai nuksa u sohsaw mo, nga dei nongrep uba kham pura u sohsaw. U sohsaw, ka jinglut jong u sohsaw dei naduh dang sdang ban kuh, ban thung. Hadong sdang, u la poi 20 tyngka. 20 tyngka. Te lada ka biang ka ïew ngi die 30 ngi ïoh nang 10. Te hynrei ka ïew pat ban ong ban die 30 ym ju lah. Te i poi beit 22, 25, 24. Te ngi ïoh nang ta 2 tyngka, 3 tyngka, 4 tyngka. Ba ngi ïoh bun 10 tyngka. Te 10 tyngka te ngin da kheiñ ngin plus ngin minus ïa ka bam ka dih ha ïing ha sem lah shu biang. Don bym dap ruh ha Sumram. Te mynta ngi rep baroh shi snem ngi rep. Te ngin da kheiñ hapdeng shi snem ngi lah ïoh. Dei. Te ngin da kheiñ rep biang lah lut. Te ka mut ngi shu biang kumto tang ban bam ban dih. Polyiur ngi jynjar palat ïa kane ka ïew bym don jingtap bym don jingdai. Te ngi la wanrah mar ruh ki ma ki jhieh shah khynñiat dor ha mahajon ma ba ki la jhieh. Tang shu jingeh palat ngi duh long ruh kata kata. Te lada ka biang jingtap kane ka ïew ruh kham pher de. Kan da kham kylluid. Kan kham kylluid de. San de kham ngi ai de. Shu tap tang kumne te ki plastik te. Ai, kawei ka long kumne ma. Ni ïew i long ba rit dei. Te mynta u jhur la poi ni shibun. La poi ni shibun, dei ki mahajon ki la khynñiat dor. Mar ïew ba rit, dei poi mar tang khyndiat ruh. Mahajon ong la bun, la khynñiat dor. Tang ngi la shu ïap beit mynta. Te ha ïew ka don por ba kham biang ka ïew kham ba da kham sniew ka ïew long ïa la ka long ïap ha ngi nongrep te ba ïa kan rak soh ni. Te ka don da kumta snem ka biang ni. Ka biang. Katno phi die shi soh jingpra, wei? Don ba 10 ba 5 tyngka wei. Phi thied katno nangta ne nongjrong? Te shu ïa thied kper ïa. Kumba shu bynrap ka nongjrong dei ka shnong kaba phi mih soh haduh last week jong April. Kiwei ki lut lut. Phi sngew kumno ha ka jingrep nangta ïa jingïoh soh hapoh nongjrong? Te soh kheiñ ba mih haduh duh de ha nongjrong. Ka dor ruh kham lah. Kham lah. Ta kumno ka leit ka wan ka, ïa ka jingkit jingbah ka long kumno? Nangta shane. Ba de kham jynjar phi tang ki surok pat biang pat de. Tang shu leit da ki pick up, kali rit, mlai. Kwah de kwah, teman ïa trelang sangkar pynbha lem ïa ki surok teman poi. Kali poi, kham ïa suk, Man ka sngi. Da slap da ruh mlai ïa suk mlai ïa suk. Rasa aku. Da hap shu bah, hap shu bah ni soh pyrkhoi. Ni barang ni dang lait. Da la slap mlai suk. Nga la ïoh bun ki complain na ki nongrep ïa ka jingeh ba ki shem, haba ki wanrah ïa ka mar jong ki sha kane ka ïew. Ki la wan ki nongrep sha nga bad ki la ong ba haba ngi leit ban rah ïa ka mar sha ïew, ka mut sha Ïewduh, ki ju shah khñiot beiñ ïa ka dor. Nangta ki complain ha nga ba ki ong ba ka jaka ruh ka rit. Te nangta nalor kata ki ong ba ka dor ka mur ruh ngi shu shah khñiot beiñ beit namar ba ngi hap shu bret beit ïa ka mar namar bun sien ngi shah kyntait. Te nga kwah ba ngan sngewthuh hi da lade. Dei kata ka daw ba nga sa wan hi mynta sngi. La katto katne bnai mynshuwa la don ha u snem ba la leit. Nga kynmaw ba u minister ba dei peit ïa ka agriculture, Bah Banteidor Lyngdoh, i la wan. La wan jngoh, la wan peit. Hynrei nga dang khmih lynti ba kan sa don ka kynja improvement halor kiei kiei ba i la ong ba ngin sa pynbeit ban ïoh ban ai jingïarap ïa ki nongrep. Hynrei haduh mynta ngam shym ïohi kano kano ka jingïarap. Haba nga wan peit hi da lade mynta nga ïohi ka jingkhapngiah jong ka jaka ba wanrah ïa ki jhur ki jhep ba wanrah na nongkyndong ki soh. Baroh la shu buh beit hajuh. Kine ki nongrep jong ngi bapli Kynrad ki shu wan ki hap shu shah pynïaid beit ha ki nongpynïaid ïew hangne. Ka jingot kilo ka dang ïaid beit. Te ka jingot kilo ki nongrep jong ngi bapli kim lah ban leh ei ei namar ba ka la long kum ban ong noh ki la shu don ha ka mercy jong ki nongdie bad ki nongthied. Te namar kata ka daw nga shem ba ynda nga peit ïa ka jaka, ka jaka ka long ba khapngiah. Ym don cold storage, ym don godown ba ïa kano kano ka mar kaba lehse kaba ym lah die ba kine ki nongrep kin buh hangno hangno. Te namar kata ka daw haba ki wanrah na shnong shu buh shi kali, lada kim lah ban die ki la hap shu ïeh beit kumba shu ai ei ha kane ka ïew. Te Ngi donkam lehse na ka liang ka sorkar ba kan don ka kynja ka planning kaba biang bha, ka planning kaba lehse ban ai lad ïa u nongrep ba un ïoh ïa ka hok jong u. Hangne nga wan ba ngan peit ba u nongrep um dei ban shah khynlap beiñ, ba ka hok jong u nongrep ngi dei ban ai ïa kata, ïa ka jingtrei shitom jong u baroh shi snem haba u rep sohsaw. Kumba ngi la kren mynta ïa utu u nongrep sohsaw, u ong ka investment jong u ha u sohsaw ka long kumba 20 tyngka. Ynda la wanrah hangne ha ïew, shah khñiot ka dor tang 22 tyngka. Kata ka mut lada u nongrep u ïoh nong tang 2 tyngka ha uta u sohsaw, shano shuh kan long ka jingai mynsiem ïa u nongrep ba un dang rep kham bha shuh shuh. Un pyrkhat ïa ka ïing ka sem la jong ne, un pyrkhat ïa kata ban pynkiew ïa ka rep ka riang ne. Te namar kata ka daw, ïa kane ka mat ngan sa rah sha ka dorbar thaw aiñ bad ngan sa kren hapoh ka assembly ba ka sorkar ka dei ban leh ei ei mar mar ïa kiei kiei kita ki jingdonkam jong ki nongrep ngi dei ba ngin ai. Ngi tip ba hapoh Meghalaya ngi don palat 80% ki nongrep. Ngam dei ba nga kren tang ïa ki nongrep ba wan ha Ïewduh. Nga kren ïa ki nongrep jong ka jylla baroh kawei. Ba kajuh ka jingjia ka jia ha kylleng sawdong jong ka jylla jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi dei ba ngin leh ei ei bad ka sorkar ruh ka dei ban sngap ïa ki jingdawa jong ki nongrep. Nga kwah ba ka sorkar kan thaw lad ba kan ai kawei ka jaka kaba heh hangno ruh hangno, ba kine ki nongrep kiba wan na nongkyndong kin wanrah ïa ka mar hangta. Bad hangta dei ban don ka ïew kaba ngi khot ka regulated market, ba dei ban don ka godown kaba biang ban buh ïa ka mar jong ki, dei ban don ki cold storage. Te ka dei ban long kata ka jaka kaba heh bha ba ki kali kin rung kin mih ha ka rukom ba biang. Te kumba long mynta hangne, ki kali, ka mar hap pynhap shatei sha khlieh Ïewduh, nangta hap bah hap kit da u daju shaduh hangne. Te ka long ka dang lut shuh shuh ïa u nongrep sa ka head load sa ki. Te namar kata ka daw, kumba don hawei ha kiwei ki jylla, ha kiwei kiwei jylla nga ïohi ba ka sorkar ka ai lad ïa ki nongrep ba kin ïoh ïa ka jingsuk ba kin wanrah. Ka kali ka poi ha godown. Nangta ka mar ruh buh hapoh godown. Nangta ïa ka mar ka bym lah die ruh la buh hapoh cold storage, ka mut um sniew um pyut. Te kita ki long ki lad ba ka sorkar ka dei ban. Nga kyntu ruh ïa u Syiem jong ka Mylliem ba un sngewbha ban pynpeit lem ïa ka khuid ka suba jong ka ïew. Ka khuid ka suba donkam namar ba nga ïohi haba nga ïaid mynta na ka ïew, katno ka jingsma utung, katno ka jingjaboh jingjakhlia. Bad ka long unhygienic ïa ki briew, ïa ki nongdie bad ïa ki nongthied ruh kumjuh. Te nga kyntu ïa u Syiem ba un sngewbha ba un pynpeit lem ba kane ka ïew kan kham khuid kan kham suba. Ngan buh ha khmat ka dorbar thaw aiñ ka long ba kumno ngin pynim ïa u nongrep. Kumno un leh ba u nongrep un im bad un dang shakri ïa mynta ka jaitbynriew. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi tip ba dei mynta u nongrep uba khie 4 baje mynstep, uba kit ba bah ïa kato ka mar ban wan pynpoi ha ïew bad ban ïoh ban die ïa ka mar hangne. Mano ba sngewthuh ïa ka jingeh jong uto u nongrep? Te dei namar kata ka daw, ynda la leh katta ruh, lada u nongrep u myntoi tang 2 tyngka 1 kilo, hangno don ka jingim ïa u, ko kmie Kynrad? Dei hangta nga kwah ba ngi dei ban ai ïa ka hok jong u nongrep. U nongrep u dei ban ïoh ïa ka hok bad ïa ka bai trei shitom jong u. Kane ka dei ka ïew, mo. Ha ka ïew ka ïaid ka jingïadie, ka jingïathied. Hynrei nga shu kyrpad tang ïa ki nongthied ba kin ym khñiot beiñ ïa ki nongrep kiba wan die. U nongrep, kumba nga la ong mynne, bapli Kynrad, u im sngi ha ka rep. Um tip ei ei shuh uto, u tip thik tang ha ka rep. Bas 3 baje mynstep u la khie, u la kit, u la bah. Mynmiet haduh shiteng miet u song, u thep, u packing ïa ka tiar ka tar ban kit sha ïew. Te ynda la poi hangne ha ïew, lada ym don ba burom ïa u, ngi dei ban burom ïa uto u nongrep uba wanrah ïa ka mar. Te lada khlem burom ïa u, ngi shu leh donbor, ngi thombor, bad ngi shu oh ïa ka dor katba ngi sngewbit ma ngi, kata ka long ba ngi exploit ïa uto u bapli u nongrep. Te nga kyrpad ïa kine ki nongdie lane ki nongthied ba sngewbha wat nym exploit ïa kine ki nongrep. kiba duk kiba wan na nongkyndong.